kubor na kaslem jong unong san hima. Bagi ong ba sien ba on sakhat ya ka EOI na ka expression of interest nakabanta ka joint venture. Tengah semua ba kani ka jingle na kaliang jong ka management. Kala banong ka badai ni kala banong ka bomday. Andre ha ka jing snow ka jonga. Kumbaga la keren adu basdang. Kadai ban yo ia ka full 100% concern jong ki stakeholder. But kini ki stakeholder ka mau mulu ilaka bat ka hima sora. Desi ka jing perkhat yung ka sarkar kalong ka ba mabatam. Dari ka jing snow yung pat pat kalong da kumwe. Ka jing snow yung babuan balang, ka jing snow yung ki stakeholder kalong da kumwe. Ba kata ka jing snow yung ki babuan balang higalong. Ba kidang kwa baka sarkar kan beteng ya ka jing trekam ya ka MCCL. Kung mangalaong baka MCCL kamday ka plan ka barim. Kamday ka project ka barim, kamday ka project ka bathamay. Tengah snow baka ka jing jong ka sarkar ban peniat ya kini ka project ka bathamay. Kabalat hud lengba ka jing bom shimkia jong ka management hakini ki kandiat senam ki baladap. Bat kabalawan rapat menta kajing ya kinong tre. To ya kabenta ya kini kabenta nganom keren issue. Nan issue ha kajing start jong ki stakeholder. Bat nre na kajing snow ka jong ahi ngayang halo kanong rim. Maka government kadang day ban petrika me kini ka company. Rementa ka banga nakaliang ka jonga nga snukia. Ba ki nong tre kilahap ban mi syamadan ban syatngan nakabanta ka tulok ka jongki. Iladu ka tulok ka jongki mentala khasan banai. Ban ngamtip sumudur kay ka ba laja ka jing im ha ki ying ki sem ki jongki nalo bala lung shop daga ni ka khlam hakum gani ka por tengah snow ba lengba jongpi kila pasai kubor hakan ka por ngayeng lang kumunong mi khmat mga sungtu pangadon ni ka jingkit kli nakabanta ki pat ba jong kathan kamtam nakabanta ki nong tray ngayeng lang baki halo kanika jingaki ke jongki bat ban kentu ya ka sarkar kat ba kata ka jing perkhat yang ka sarkar kandang shim da ki por da ki snam ngakwa ba ka sarkar mentakan perkhat kloy no shwa ya ki nong tray lakum no ban ai no ka relief na ka banta jongki reilam kumta kalapoy ha ka kim khat ya ki kalapoy ka jing ka kharau tinata ka daw nga kentu ya ka sarkar pat nga dang up mentaba ya ka jing wan phai jong ship minister batang si wan phai ship minister ngam say kendu personal badu rei nga dang phai ya ka ni ka kubor ka jing kentu na kaliang ka jonga siya ka management bat siya ka department bat siya ka finance department pakin slow bahaban pelat no mardo ya ketulap ka basa ka jong kinong tray nang bakin yo ban siw ya ki ram ki jong ki kanang bakin yo ban penbiang nga bam ka di nagabanta ki yeng kisem jong ki nga kentu ya kinong tray jong MCL bakim day bandu mensim nga don rengkat bat ki ya ka ban ai mensim bat ki bat ngan yayang bandawa nagabanta ka hok ka jongki
kinong tray makla gidon stang komba saus pan san sepangut kata anda kenal so alhamdulillah kata yung ba tangga GST ki hap mandi siuru kim dan pisah kembin kalong ba pemangala uju batai nak kapos bahkan ni ke projek lah sedang arahan Rio arahan Rio kalau sedang ban tiarno so tu kini ki mesin kibade ban pendaj hang tu kila sedang ban tiet kat bahkan ni ka civil work pat kidang sedang tika simpur hadu alai snem ban pendap ya ka civil work tikini kitiar ba kinang tiet kinang bu apa madan pensya hauslap pensya kal air tendal ada ka por ban pendaj gitu ki mesin kim tray kama pi tika bu ka simpur bahaya ki ban penbet ya kata mari kitiar bala bu hamadan tamo tika ba arpan kalong ba ka proses ka dry but ka wet ka fair tenri klem wanra ya ki expert ki babiang baki balalong expert ha ka dry process bakin penya ya ketika machine kan namar teng le si de ki ju ki brio dauju manager dauju shift manager dauju penya ya kam umla kan ban pet ya kan ni kila shule through experience penya jubor ya ka na ta kadau kam sim ka feel kan dan regenda kila bu bat ki expert la ni ai de ki khot de ki expert na bat kat tu kan dingut hang ni senam ki baladap kan keren ni ki senam baladap bakin hakapor ba install bat hakapor ba penya na tarai kalayat bet ai bet dan ta kadau ka jing kenok jong ai ka long bet ka management ka feel